ya ro try ke kerteng jonga ke de Evadashisha ling do mo plang ka baning kong ngas ngongo try banga yo ban dan hakan ikacaka bangan pla he ki Jingphla ki jong try ki kamba ki jong try nga ngo yo bo nga yo am kan ni kalat bat komju ru nga ngongo ya ka Potternet ministry ka bala ay nga ya kan ni kalat bangan dan hang mga kwa ban pla ke jing shem ka jonga ha ka jing em ka jonga ngalaya chibun ke kalenti mo ke jing ele ki balai phuchat na du ka karta ka banga dang khna ngala mat lut ngha ban sha lut ikitaki ke baro ngala mat ru ye ki jing soba prthai ngala mat ye ki jing di jing bam ki bashir kai ka jing em jonga andre ho ngawan ka yang ka ba ngilong kristan ngi ong hila di bangi de ki kristan re kita ki Shillong tang ka kerteng ngaklam shim la itho ya ta jisu ngam shim la tip il try jonge ba mentau banga tip o de ba kraw ba it ya ha ka por ngam tip ngala yat ka jing em ha ka ba kat nu sien ngala persang ela di ro bangan penyap no ela di ngala phasi ela di ki bri kilap ngala the da ko phnyang sharak siklong ru ko jing pro ka ji nang ta ngala ot ela di kilap ki bri kilap ke hospital ngala di ki dawai la lai phuchat kum tanga persang ban penyap no ela dia na mangala that ngalangnya ngalak kadang ikin jing em ka banga mat bar banga syam handrei how arajar khat phra kawan ka jing su kani ka syadam jonga kawan ka jing kalong kumba tersan kum nur te nga ong ja yu ya nga banga long ngasngat ngaplung ngasat ngaklan kum ni ngayat ngaya ngatreng ta tinggal let hospital nang let nagi check up ang te po Nongkhryiem skilaba klos nam jonga ula stomba ke ula yong ula long ngamnang suban batai ke jing ong ki doktor kapla social care hadu arata nadu ta ka clip mat hi banga yo e ta ka jing stom ngamnang suban le kat nang mi kisngi ngang tron kat nang mi kisngi ngadang du jing kerman ngadang du jing kerman habanga hakite ki por banga suicide ela dia ngakwa ban yap no andre ndala wan kani ka jingpang alingo kumnu ngakwa ban lait nga shep tiang ye ka jingyap ngakan mau iki khon ngong la danga yap manga menu ban pet ikini ngamshim wat iru yo ble ka por andre kuntahi ki ong ki doktor di shone dawai lada tangshu kumnu ngin check ngin pet ngin sa hab ban shnano badon kam dagi polak ka jinglot tiang ta ru ngam ku slider ngayat ben ngong dap stu mat long kat balong ngatip bet biang bet ngalong kumnur ka jing em ka balong ngalong satar hadu ada tan mar kata ka de mangala em so sat hadu ka karta ka badang ren ngamlong salia shu ela dia yat ka snam how arajar arpho kiat kita jing pang de stom ngai nguro ka jingwan jong ka corona mar ngayo ban wa de utrai diat ngayo ban pule ka ketien ka jong bleng sedang ban wat jisu ngapule ka ketien ngasham ba kadon kalat ban penkhia yang anak ta jingpang to ngai duai ngawat hi dala di ngaduai ngakhot kerpat i kerteng jong trai dala di ngakhot i utrai ong trai la dadon kalat penkhia yang hau arhajar arpho Desember arpsaune arpsantrik ngam dakan mau ba ya kata tarik menmiet chiteng miet ngong trai lada mentak kemiet lada ngam kran yang ngam tak kemiet lada memle i mentak kemiet ngasai sisian ngan raikot bet ngan suicide be dala dia kala raikot nganut men kran he wa dia trai ro hakata hi kemiet chiteng sinya trai kursi ngayot ya namar ke jing tlot changa artat bala ban ke jing stom ngala nang ring ngamlong kumni kumbangalong menta ngai ngoi trai ngamlong shu kumni ngala ringa ngala terkhong ngala ngam lut kikmat ro trai o yang akhi ngayo sko be ka sor ong khe ngakhe play ka YouTube te ngapli ndang ngapli ngayu i ka jingkran jok pas to bante hakatu por ngam 4 ju subscribe ngam 4 ju don benta ka ban bangan pet kita ki jogi pastor te ngapet ani kata ketien kadung yang ngas ngobet ba utrai dala di Ukraine yang kadon kalat bang apa syo trai kadon ka jing penkia ai ngo plat yo trai dia masin
ngalak pet lut kata baro ngai ngo utrai ngan tia kam hong khoble shibon trai mela jubab yang ngakhiem step da ka jinget ngadang nget shisha na da ka sngi utrai ngakhie nga phone e pastor nga shem ta number na po YouTube channel na po ka yujung i nga shem ya number nga phone i nga ong pide pastor bante yong hoi nga dei te yong nga long banwan ya kendu e pi pastor nga shem jing e yong o te da filong te isngo bhawan la mondi arpo pratrik ka dei ka jeseng ai ngo te to ngala hun no ang ta andang ngala yat ngala yang ngala perkhat ya kata ka jing ban let no ngala kwa poi no ngalong comment ba te ha ka mondi dang step ngam tep ngawan tang ka jeng kersa Shillong ngam tep ban le kumno ngawat e kata Potternet ngawan marwe hi shaniru hoi ngasa hajan hi tang bangam jutep pada baka Potternet ka dan hang ni hajan te andang ngala wat ngala syam ngarung ngakeren hi pastor bante rendang lawan hang ni ngasngau shisha kumbagade kata ka jing shakri ka bangila juya dan barpor ngaso kumbangala itu lut e baro ngadap da ka mensim jikmen nado barung ho ngapat ngau thu e mensim jong trai ta ka por ngapat ngau thu e jing pasle jong trai ndre ngatep maka presence ka jong trai kala dan ba nga ai ngo shisha yu trai nga shat nga kemen ka to ka jing klem ngau le ran long kumbangala juwan mat barabor ndre mas no ai ka jing nga let che pastor ngong pastor so penduai lem si nga ngadani ke jing paklos nam kaba haki doktor kila keren kotlat ken namar ngam dan sangan yo nei manchna han yo nei abang imbe kum ne marwe ndrei pastor yong what you slai ndwai fi try pen kya da ka jinget hang to hi pastor ibu keti nga ngasngo kumbai ibu doktor nam san pau kilo na ka kli chonga ngampat juyo mat ikata ka jingkelon ngampat juyo mat ikata ka jing pensle hang to hi utrai pen kya yang hang to hi nga kya ulau ikata ka jing pangros nam chonga nga shudap de ka jing kemen shisha habang ale chi yang ka di ka sngi mondi ale chi yang ngala shu kemen bet ngala shu ya ro be utrai ngampat danang bha tang bang ya ro ngale smart ban pule ka ketien ru ngampat shampang hiru nrai ngala persang na ro ta ka sngi te ha ka tiu sidi ngakwa te bantas ngakwa ban pet te ngalangit balakhya bat bangakwa bat bantas ngadang don kata ka jing arta tin e utrai ngalet ken hospital mas let te ki test biang ki le iko en mal mas let kim ju ai dawai direct te nda la le ha ka tiu sidi ki pa one Friday kin ha pan check tama mas let ya ro utrai masun pai hospital ong doktor kalong ka ba pla shisha adien ru panai pin sawan ban check up mentah ka jingpang cokpi kalayar sebab pelat hakanu ka dor pidi bha ne ki dawai ngasuang be ta doktor ya ro utrai ngam te be ra u de doktor dakhar unum su thu ira andrai tang manga ba utrai ngatep ba utrai na do tu sngi ula la shisha ngam julet shu ngawan yang ngabrat lut ki dawai pa rokhat kita ki dawai hat ba rokhat kita ngam nget shu banga yo kata ka jingpang klos nam bat ngayeng bat ngayat kumni kum banga long mata ho jana du arjarar phong ngalanget ba utrai ula pan khya yang ngala sedang banya le tin reng ngapat yo ba ngawan shakani ga jeseng ngawan ba chakajing shakri reng ngadang bam kuai ngadang ngap ngale ba shi sngutnat ba ban ngap jirai hip hop ngadang ngap ngadang penhe ngadang imbe ka jing impertai ngong tanga ong utrai la pan khya yang hakmat jong ki wenga la le ko mangla pediang train re kata kam cm kadang don hi kata ka jinglen pertai kadang don hi ngampat la hau ar hajar afwe hapadeng katuka jingwan biang katuka jingpang mo ka bala penjenjare kari bor ko wenga aingo try le kamba ngi pahu na du ka bam na du ka di ngi yo seban sam shkwe ho nga ikam ibaret ka jingyo janga ka baret rengem te ba kanu ba utrai la kuat du kata ru ngampat so thu ira kata kamlong kampat dei ka jing pa so thu yang ngampat ngau thu ira to kata ru ngayat iken ngaong ngala tip utrai adu kata te ngampat shampang riu ngampat shampang ki jingle ki jong try kata ru uyai wat be yang utrai huet palat arterek waktu men arhajar puing ngapadiang ye ka jing baptis ngawan hang ni ngapadiang hang ta ngala sedang ban ngam jeliau try ngala sedang ban shenran ban le ke te nga sange no ki ngap jing roi e nga sange no ngong mlong sin mang abut utrai ngan habut ngapuli ketin jong blai ka athan yang ban puli ketin jong blai ngam la de le ru
ngala syong ngala puli kan konur kam ngam syai ra kiat kisi be ki por ngayai padwai pastor ngayai padwai bat tang kata kawai ngam juplai pastor ka jing syam ngam sim jonga deo August ngayo ka jing pang sim ka bashir khai namar ka jing pher jing mut jonga ba ilok hiang hot ila yang nganget kata bro ka di ka plan ka jong blai ngayo ka jing pang sim na ngala palat ngaklat no te ban trai ka di kata ngaklat no ban trai ngai palat ubrio kau August kan ru tarik ngayo eta ka jingpang mensim ka badashir ke shisha mdan batep manu ngayat hal ngaem ngam jukran ne nu ngalet tre ngawan tre ngadwai shoblai ngayam ru kata shisha ngamla ban plasha no shano tang utrai bat batep ngapat ka do nu ngayam hadu kata tang ong trai balei nga sha hadu kan ene balei bangla syakri me balei nga ngap sha shisha se kini kijing kini kijing le hadu kata keli utrai ngakelet no utrai bula le kamba nga ngakelet no utrai bula pen nga bula sei nga bula pelat nya kata kejing te marau ka pap nganut ban keli utrai balai kat ikat ni balai nga syam kum ni handrai ngakelet no pat ba utau bri ubang hajiat syempha utrai nga handrai ngajit hidala di ngawat hidala di ngabat ngait hidala di masngo sarong ngaru ka joi hinga ongan sa pankelai nganiai duai utrain pankela handrai long le no ka poi sendan ha bakut ka jingpang mensim ka bala syirkai ha ka bakadu ngawan ken chai pastor ngamla sya syu ngawan je seng man kasngi ngamla ban plang asyuyam singa syuyam ngalapang lut ka mensim dan batep syawat ki khon hayeng rukim tip ya ka jingyam ka jonga ka bandru bunai lenter ngawan chai pastor ang tiapo ngawan banyak keren be pastor ngaplalot cai hadu pastor hila Shillong ya kecing syam ka cim chong ngaplalot cai pastor tang kawai ong tang katahi namar ba fiit palat yo brio ban yo try ti yong tong ini duai ngam tep ra kata kecing raja pastor kan trekam ngap diang bet mensim jong try pen slek yang kumbau yai pesle open dap hak tak por hadin sita yo ngam tep ra nga klet lut nga suwan kata ka jing keman nak mesim chunga kawan kata ka jing sngongo utrai kawan kata ka jing utrai nadu kata ka sengi hadu mentah nga suyai bat nga yai kende utrai sisa utrai la pelat yang sisa utrai la pen yang ngalong kum dia kembang ngalong mentah dia ka jing pa mas ngotu mensuang ngalong krustan ngam ika jing sya jong try ka long ka badu kat nu handrai mentah manha bang aduai ngaken mau ika jing sya ka jong try ngaken mau ika jing yap ka jong try ngaken kordor ika ni ka jing jong bat nga ju yai kam kenti ka sam chis pa kat pra ka dokot ka bakat nyo ka baong ngan om yap handrai ngan bat ngan pen benai ki jing le ki jong try men son dia ru ngan ya thu fi ma ngalamat ika wei pat ka kamba hangi hakani ka jakahi dala wajah seng nadu pengarung he trai la penslet lupai ngala pedap ngasau thu ka jing knyo utrai o yang ai kun ai baro ai si spa na ka si spa uang trai yang ngam tep kamut ayu kata ren dai la keren pastor ikran ya kata ti kata ka pendap ika mensim jong ngam tep utrai mot ayu ngayu kata ka jing shai ngayu ka bible bat kata ka we ka sem ngayu ha ka por bangayeng hang ni ha bang syakri utrai ha bang imani ni ka por dia ondang la dep nang tanga ngasek don bet kini ka jingpang namar ngadon ru ka jingmong ha ka plakon ka jonga menshua la dep sumar ngala jam ka jingsha te kani ka jingpang jonga ka balak ta du ka ta hakini kisngi ngasu ngap car ngong trayong nganum don hire kata ka jingpang kan shandrai ka don bet ka jing terhang ni apa plakon jonga kenjot ngatang sula sya tang ka tam long syura ka kpo nang ni ka dap hang tang syong than ro ngam la ka bet hang ni ka kpo ka jonga Andrai dah kejingat ngayang hakmat i pastor dalawai ke jesengong ngoi pastor maulong pastor so bahasa penduai biang nya kan ikakpo jonga hoi pilap penduai nganget ngalakia Andrai kadang don kan ikajing ba kajing terha ni kakpo te pastor yang tobat kakti jok pibu aku tu kajaka ngabu bat ngakabrep ki kmat bat haba i pastor i duai
ngayo sengo ba utrai dala dia wan ba kenere ka ti kini ka po changa kani ka po changa ka tanam bet plok kada tanam hi da so tu ta jing tanam utrai ku ta ka po ka changa ngaso tu ngada yo sengo ngada sengo it ya ka ti ka bajam ka jong utrai ba hang ta hi ka ta ka jing sip ka ta ka po ka yar bet kada them sendan ba hang ta hi utrai la pen kya yang mas ngomong pala try man kasngi ke ka ba umle ke GM jonga ngane thu epi ke jingyo jonga ka baret ngahapan sai ki kon ngahapan pendap iki kon handrai utrai ya na khaman ngim jukerdu ru kat ka bangi kwa ngi bam kat ka bangi kwa ngi phong kat ka bangi kwa shisha I jingyo I baret ngamla ban mudur ki brio ki bapet ki ong kim tip kim nang sho ban batai ki klinga kumno pi irus pa hadu kan ikat ne kumno pi yo itulop jong pi ibaret handre tang kata ka we ngatep pa utrai la dep kerku yang ula pen em yang ula ai lot bat shisha haladi hi ngasngo bangalong special palat dak mal utrai hadu menta nadu bangala yo mat yu utrai nga penret bat ngayai penret eladi ngasngo tho eladi ngalong shisha tang ka pui along shisha tang kata ka do berta ka ba utrai se yang anak pungte ka bla shirkai ngalangop ka bam ka di mdan ka bam la te ba utrai omdan shisha bangan da perkhat ya ka bala jawa ka bangla ma de kjim jonga ngada perkhat mentang ngasngu trem bat ngu smit hadu kata handrai mentang along kum ni kum bangalong ai ngo utrai ngayeng yang ni mentabat ngapan bana shisha ye ki Jingphla ki chong utrai nganget pi baro ru ki bayo I ba ki bayo sngowi ki Jingphla ka chonga pinum sngo du chik germen pinum sngo kut lat lada pila du ya kata ke ai ka ba pi sham ha ka jinglong do ka chong pi pa sha utrai yam penret dam kho sio khmat utrai penret ya la dia haga caka ka bakenja namar ngasngo thu ba utrai uju pa pa yang haba shiteng met ki bat ngaya kran ba utrai ki jingduai ki chonga ti kum tanga ai men siam lang ya pi baro kam dan ti shisha ka ka bam la ba utrai omdan umen siam chong utrai ya kar hoi ngayo ka jing pesle ngayo ka ni ka jing pendap ngayo kini ki baro kaburam ngai lot syak trajisu baro tangkat ni nakabenta ka burom ka jong blay aman ngai ngo yo blay lamba kane ka Jingphla ya ka ba kane ka khon ka jong blay kala ya tho hapdeng jogi kane ka por ka ba manta deng ta kwa ban ong fi bo ne blay bangi shakri do blay u ba kraw u blay u ba la u blay u ba trei ba u blay u ba pendap ya ka ta ka ba u kolar kam dei tang ka bangi shu tip you tang ha ka kerteng re de u blay ba pen paul ka jong ka bor ka jong u palada pi nget ru ya ne u blay u Jesus Christ kan u bangi shakri ula ban le ki jo ki kamba na ka menta ka GM ki jong fi na mar ne u blay bangi shakri u blay u ba kraw ban pen em bodu ba kraw ban pen khia ban le ki kamba ha ka GM ki jong fi ban ngai utrai nang pen sla e fi ne ka por ka ba fi ni snow ya ne ka Jingphla jong ne ka khon ngai ka long jingkar khu shi shai phi ba fi nei ken mau ba ka GM ka jong phi ka don ya ka khti ka jong blai la phim yo e ka jing pen khia man tau trai so pen khia e fi la phim yo ya ka ta ka ba fi don ka u trai so a ka por ka ba biang ka jong u ba ngai ki jing baro ho trai kim long ru em ka kwa ban ong fi la da ki to ki yong ki lang thri ki wana ka GM jong fi la trai on sange ka la sange ba pang si tom jing jar ka kum no la trai ong sange ba long la lach ten lach ba hi ta ding ta kwa ba dong fi dan ka jing trai on ka ki duriau ba sao un ka ki duriau jong ka jing ke jong fi ya ka ba fi la ban lach Shillong na ki jing jong ka jing ke jong fi ta ding ta ngi shakri u blay ba u blay ba dap da ka jing ba dap da ka jing snai nga tip ba ka jing snai uman ban le isin ka jing ke jong fi panganget bedaga jinga ke jong blay fin ya ki kamba finang ki kam ki ba kraw pla ha ga jim ke jong fi ne ka sngi ko ban dwai na kam ta jong fi kam tam na ta jong fi ki ba pang ki bishitam ka dwai ka ne ka por bo trai pen khia ai fi ngai ka ne ka por ni ne dwai bo ka ti ki jong fi ka ta ka jaka ka ba fi bishitam in the dwai ka ne ka por ka man ta ngai ka bor ka jong trai ka bla pen khia Evadashisha kan pen khia e fi kum ju ka bor ka jong blay kan wan rung happy ka bor ka jong trai
kan pelaj sebenarnya pina duk mentah ka bor ke jong try kanda penjat not thiau it ke lingkor ki beban kia ya ke jing ke jong fi ke lingkor ke jong beman ke jong syaitan ini dua ke ne ka por ka mentah penrit le khmat jong try nget pediang roh ke ne ka por ya ke jing pen kia ke jong try ngasngau ke jing pen kia jong try kan tuit api ke ne ka klep mat kan tuit ka bor ke jong try kan pen kia janai fi ini dua ke ne ka por mentah hallelujah try dua ke ne ka por hallelujah kini ki kon ki labat ko try ta ke jaka ke baki ki shitam haga kertengu jisung ala kam ganti ke jing pen khia haga kertengu jisung ala kam ganti ke jing pelai try ba ka bor jame ka toy oh de shisha try ka toy pediang ke ne ka por ka bor jong try ka toy ka met ke jong pin khia aga ne ka khlep mat namar habangi pan ya ke jing pen khia utra un pen khia habangi pan ya ke jing pen em utra un pen em utra ulang oh ubadai ben yo ke jiro ngi ro ya ka kerteng ke jong me try hallelujah kong nget baga ne ke jing pang ke jong fi ka khia aga ne ka khlep mat ke manta fi dan ke jing su haga try kpo ke jong fi bu utra pen khia aga ne ka khlep mat ki doktor ki ong ba udai usis udai ujing pang ses ki ong ba ke di fabric ro ki sat kita ki tube ke jong fi phim yo khon utra un pen khia ana ka klep mat ka ba mentah ka kerteng ke jong Jesus Christ hallelujah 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 ngas ngau trao pen e ba don pen jong fi kat ba fi pun kon pi hap shi hap kran ye ke jing tim kan ria no na ke jing im ke jong fi na do mentah ka sngi ba na do mentah fin pun ki khon pin kar ki khon ki khon ki ba khia ki ba klan ki ba janai ki ba biang na dong sedang ha ga gerteng ke jong jisu ka jing tim ka ba rem ka lakut no ne ke sgi ha gerteng ke jong trai bo trai pen thamai ke jing em ke jong fi ho trai me le ki kamba ante ke khon ji mem ju thau ki jing dona ke jong ka trai ha ne ke sgi ka trai me restore pat ya ke health ke jong ka trai ke ne ka khpo ke jong ka ne ka plak khon trai men pen khia atra hallelujah hallelujah ha ga gerteng ke jong jisu hallelujah na preng jong fi ke por fi ke dia ki sing pila ko mi accident nganget utrain pen khia ke ki sing ke jong fi dan ke jingmong utrain pen khia ke jingmong namar ongan ipad ke jing ko jing khia fi ba ke jingmong jong fi ngan pen khia utrain pen khia fi ke ne khlep mat ko menta hallelujah nget pediang ba ka bor ke jong trai ka pen khia I dan ikon jong fi menta I pang I sitam I fi thom ye utrain pen khia I ikon jong fi ru I kro bhai ikon jong fi pila sim dawai keleng ki doktor kim lap ye ke jingpang dawai ha kerteng u jisu ikon jo fi in khia no hallelujah in khia in ikon jong fi ha ga kerteng ke jong jisu hallelujah ki doktor kim lap ki breu kim lap ru trau tip ye ke jingpang ada hukum ha ga kerteng u jisu bagani ga magic lung khia ba ke jingpang baro kan ria ba ka dinga jo men sim ba koi ka da tang no khot ye ki bod ke jingdom ki in khong na do ne ka klep mat ha kerteng ke jong jisu hallelujah ke jingpen khia hallelujah ke jingpen khia dan preng jong fi ke ne ka por ki snyu jong fi ki ha ba kum to na ka khli ke jong fi adwai ke jingpen khia hallelujah la slen de khli ke jong fi jaka nganget utrai pen khia ke jing hap snyu ke jong fi hallelujah open khia ye ne ka scalp ke jong fi open khia hallelujah try ke jingpen khia ke jong me ka to ngani ki Shillong khli try kan khia kan ka sni do ablai hagar teng ke jong jisu thank you Jesus thank you Lord babon hangani ka por ka jong ke jing pang pp don u try open khia ke jing pang ke jong fi ke jing pang ki ni try open khia hallelujah try ngange mela ban le ka kamba try ka bor breu ka bor perkhat jong iteng teng ke than reha me ki ke barok kilong ki bala try mela an penem wat yo bayap te try ngatep men le gi kamba nam tan ikon hallelujah try ka cancer ka kan ria ha ne ka klip mat ka jingpang dan gi ma ka gall bladder ka jang fi try pen khia hallelujah hallelujah try me pen khia oh pediang ke jing pen khia ka jong try thank you Jesus mele bhat try ikon hallelujah ka jing mong ka sni do ka jong phi try pen khia ita ka jing mong ru hallelujah kilong at balloon ngai utrai pen khia ken ka pang hi sha utrai un pen khia hallelujah kadang ke jing pot ha ka kjat ne ka por utrai pen khia ita ka jing pot ha ka kjat ke jong phi utrai pen khia hallelujah pediang ke jing pen khia ke jong trai hallelujah ngadwai ngakar khu fi hallelujah kadang ke jing pang ru jing long sen rang ke jong phi utrai pen khia ne ka por mentah hallelujah try pen khia hallelujah thank you Jesus thank you Lord phim yo thia phim yo dam mar fi dan ke jing pang try pen khia fi yo ke jing sok fin yo ke jing kmen ke jing lai lo na do menta hagar thank you Jesus Christ ngadwai hallelujah
pediang. Amen. Amen. Thank you, Jesus. I ngot try ka thank you mengi pan. Amen. Amen. Hallelujah. Try ben kia mo. Let come back if you try sin ei plat if you. Try eat plat if you try sin ei plat if you. Try ben kia if you. Jing snam ju la ben kia if you. We plat try and touch fi. Try na kar koi fi. Try na ka buram ge chamo. Ni ai ngot. Amen. Amen.